U MLA jong ka seng Congress na Mylliem Constituency, Bah Ronnie V Lyngdoh, ha ryngkat ka jingsynran jong u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Ma Sniawbhalang Dhar, u MLA barim jong ka Mylliem Hamlet Dohling, ha ryngkat ki nongkyrshan ki jong u, hynne ka sngi ki la leit ban aiti ïa ka shithi sha u Lamphang ki ïing dorbar thaw aiñ ban pynïasoh noh ïa lade bad ka seng NPP. U Bah Ronnie V Lyngdoh, uba dei u Opposition Chief Whip, u la mih noh na ka seng Congress bad pynïasoh noh ïa lade sha ka NPP. Na ka liang u Bah Ronnie u la ïathuh ba ki paidbah jong ka constituency ki la thrang dik dik ïa u ba un pynïasoh noh bad ka NPP namar ki kam pynroi kaba ma ki ki donkam ha ka constituency. Shuh shuh u la ong ruh ba ki briew mynta ki sngewthuh ba donkam ïa ka sorkar kaba skhem na ka bynta ka roi ka par ha ka jylla bad ha ka constituency. Na kata ka daw, na ka liang jong u bad da ka jingkyrpad jong ki nongkyrshan ba u dei ban pynïasoh noh bad ka NPP, na ka liang ka jong u, hynne ka sngi u la kohnguh ïa ka jingkyrpad jong ki paidbah jong ka constituency bad pynïasoh noh ïa lade bad ka NPP. Kawei ka long ba ki briew mynta ki sngewthuh ba ngi donkam ka sorkar kaba skhem, ngi donkam ba ngi ong ktien phareng stability, na bynta ka overall development jong ka state bad jong ka constituency ruh ha kajuh ka por mo. Te ka dei kata kaba pynbor ïa ki paidbah ba ki ong ïa nga join noh sha kane ka party ba ngin ïoh ka sorkar kaba skhem bad ka roi ka par. Te ka don kumno ba ka jing Dawa jong nga ka long beit ba ka constituency kan ïoh development, ka roi ka par, mo, ka pule puthi, ka umbam umbieit, ka lynti ka syngkien, ka kumta kiba bun ki jingdawa, phin peit mynta kum ka police station ngim don, kum ka veterinary hospital ngim don. Te kita kiei kiba ngin sa kren pat hadien, mo. Hynrei nga la rung khlem don kano kano ka kyndon ba dei ban leh mynta, dei ban kam mynta. Kano kano ka rai kaba ngi shim, ngi dei ban shim sha ïa ka jingmynjur jong ki paidbah. Ka dei kata ba phin da peit mynta nga trei ki ïohi katne ki nongïalam jong nga ki wan. Bad kine dei tang saw san ngut na kawei ka shnong. Te hynrei da phi ong ban wanlam lut baroh khoit te da ki hajar, da ki phew hajar ki wan ki briew. Te hadien ba ngi la ïakren bad ki, ma ki ruh ki la kyrpad ïa nga ba na bynta ka bit ka biang jong ka constituency rung noh sha kane ka seng. Te tang kata. Phi ïohi kumno ïa ka performance jong kane ka MDA 2 mynta ar snem shipor? Ha ka jingïohi jong phi. Phi dang nga peit nga i kumba ka roi ka par ka wan.